Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na ka Seng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kajing Rakhe Valentine's Day kamday e nakabenta ki shijur. Henry kadai kajing Rakhe ban pen I ya kajing iye ibe lakalong hayeng hasem ne haka Imlang Sahlang. Min haka kat sau terik urampang arhajar arhulai ka Seng Samla Umroi pelun kala Rakhe ya kasngi Valentine's Day da kaba ais ngobaha da ka yeng sa shakaway kalong yeng kaba mat ikijing e kaba hapo ka shnong Umroi nongra bat ka Seng Samla Umroi pelun kala le ya kani ka kamba baha haka sien kaba ar haka ni kasngi ban IT ya kate ka yeng lawan ban saki di kirang ba shnong jong ki shnong ki bahab hapo ka Umroi area Kiriyo rang ba bat kinong kit kam ka Seng Samla Umroi pelun kilong kami long kpa ki khun Samla bat ki hep ki barit la dama pi Samla pini mi shkamat ko bangitip ba ki Samla kide kilawe jong ka shnong katau ki Samla kide kilawe jong ka ri pa ka jai beri bujungi ya ba pimi shkamat kuning ngidap ka mensem da jing skokmen bang ui pa ka don kalawe ka ba pernai da ka benta ka ni ka dong ka than ka jungi na ka benta ka ni ka san shnong Umroi pelun ka jungi Dibeli nong kurkui ki kami kiki jong pi. Jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor